Saya pistol kau tadi. Laisna menshwa kata step arfuar trek naiwing archar arfuar kerilom khasi chantia kalakhetia rengkat ka khubor ka bakthang ka baklangkum kading langyap bagatai ka khubor ka dek chingbathai ki kuli naktang suloi ki forest guard ka asam hamukro West Chantia Hills district ki bladakhat ki chingem jok sangut ki rangba nongshong shnong hakatai ka shnong kisnam gilanang telun rengkat ka chingyai ka por ka phang ikran ka basawajam laban ong lakum ki pertat rakhyang bagaching bishar hok ka debandon nak benta ki mensiam bladuk no khamtam ki bahiyang bat ki baej bathon penban ki lajar ngai lakum bashathe ko umpcha kumban shipun kan mau ba laisna menshwa kata step arfu artrek naiwing arjar arfuar kila sapriang ki video ki rezan social media khamtam lang ba ka whatsapp bagla don ka chingcha shaset yap ki briu hagate ka shnong ki te ki video kila sapriang stat ber khamadiel layo chingte basangut ki rangba nongsong shnong ka te shnong kila du ai lak chingem kata uba tal nartiang uba thal shadam uba seks talang uba shirup sumer baruba sidhar nagatai ke jingja katai ke jingja ketika step kelami hadian bagi pajba kila leit bandawa ne ki pulet ka asam ban pelaj iginong shnong ki blashakem naga jing shakan no todieng ba katai ke jingleit kelami ke jing hala badi penibor bat penlaw ki forest guard ka asam ban siat iki pajba haglai foi trek nailor arjar fly menteri rangba ke jela asam himanta biswa sarma ula pentep bag jela meklaya bat asam kila rai ban phato get CBI ketika jingja hak balawan rangkat ru bagrai bala pendu no ik jing toket da judicial inquiry commission blathong da kini ki ar sarkar menteri rangba ke jela asam ula ong bagi officer meklaya kemi trailang bat ke commission na asam bat kumjo ki ban asam kemi trailang bat ke commission na meklaya bakanihi ke de nongrem bala weng no iki Henry ki nong elam ka rabar shnong mukro pelun hak laitrek nok pra archa afsaw laong baki pulet CBI gidang wan tang sisien ban toket ekte jingja bakum bakalong ki bahiyeng gidang community ya ke jing bishar ka bahok ka rabar shnong mukro ka yaikran bak jing thombor ka Karbi Anglong Autonomous Council ka beteng nadu ke jingwan ra ik jing tai bian kuntop ka Assam Forest Beat House ka jingsna surok chubor na khli sanaro mukro sha lapya mukro bat ki weipat ki blaja nadu kisnem basyadien kilapun kan mauru bak jing jadu sangut ki mesim brio hakikuli ki forest guard ka Assam hadu menta kimpat yo jing bishar hok berkipat ba ki em da jing sir mesim hala ka jong kshnong wala na ka por ka shnong ka persngau jing dawa ban yo jing eda Henry ompoi she eiru ka dawa shnong mukro menta ka sngi ha ka jing da laisnam kani ka jingja kan penlong da jing elang kan mau buram ik sangut ba en yekran ni ki mat ba fer ki bedai ba jing sha ban ben ki nong shnong khaput ki bak sarkar hi kale bam sunyo ki Saya pistol kau tadi. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya